Ki khun ba ïeit jong U Blei, ki khun ba siewspah ki jong U Trai. Kaba ngi ïohi ka kti jong U Blei, ka jingisynei ka jong U Trai, ngi long kumne. Ngin ai sha U Blei ka burom. Ka burom ka dei ka jong U Blei. Nga pdiang ïeit ïa phi. Nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh. Naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki hep kiba ïeit ki jong U Trai. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don ka bor U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ka dei ka por kaba ngan ïoh ban duwai na ka bynta jong phi, naduh ki long kpa haduh ki long kmie, haduh ki khun samla, ha kane ka por kaba kynta. Nga ïawer ïeit ïa phi bad nga kyntu ïa phi. Lada phi pdiang ïa kane ka jingduwai, pyllait ka por kaba kordor jong phi, shong ha jaka shong jong phi, kaba ngan ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Te ha kane ka por kaba kynta, hashwa ba ngan duwai na bynta jong phi, nga kwah ban ïasyllok na bynta jong phi ha kane ka por. Ki mat jingduwai kaba nyngkong kaba ngin duwai ha kane ka por, ki don na pdeng jong phi. Haba phi pule ka ktien jong U Blei, phi choh samthiah, phi sngewthait, bad phim shemphang ïa ka ktien jong U Blei, phim sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei. Haba phi pule ka ktien jong U Blei ruh, phim sngewthuh ïa kata ka jingngam, ka jingjylliew ka ktien jong U Blei. Balei ka jia kumne phi tip? Balei ka long kumne phi tip? Ki dei ki jingpynwit jong ki bor jong ka jingdum ha ka jingim jong phi. Te nga ong ïa phi, hashwa phin pule ka ktien jong U Blei, pyndem ha jingduwai. Aiti ha ka jingduwai, pan ka bor ka jingpynsleh na U Blei. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid un wan ban ïarap ïa phi da ka jingdon ryngkat jong U Blei, da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, da ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, da ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid, da ka jingïarap ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim ka jong phi. Haba phi pule ka ktien jong U Blei, phin shem ïa ka jingbang ka ktien jong U Blei. Phin shem ïa ka jingthiang ka ktien jong U Blei. Haba phi shem ïa ka jingbang ka ktien jong U Blei, haba phi shem ïa ka jingthiang ka ktien jong U Blei, te ki jingsamthiah kim don bor. Ki jingthait ka met jong phi kim don bor. Kin leit noh na phi. Bad ynda phi la shem ïa ka jingbang ka jingthiang ka ktien ka jong U Trai, phin shemphang ïa ka ktien jong U Blei. Phin sngewthuh ruh ïa ka ktien jong U Blei. Haba phi pule ïa ka, phin sngewthuh ruh ka ïalam ïa phi sha ka jingjylliew. Ka ktien jong U Blei hi kan ïalam ïa phi sha kata ka jingmaïan ki jong ka. Ka ktien jong U Blei hi kan pyni ïa phi ïa ki jingrieh ki jong ka. Haleluya. Pule ka ktien jong U Trai. Te ha kane ka por kaba kynta, kata ka mat kaba nyngkong, ngan duwai na bynta jong phi, naduh ki long kpa naduh ki long kmie. Haba phi pule ka ktien jong U Blei, phi choh samthiah, ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai. Ngan duwai na bynta jong phi. Pdiang da ka jingduwai naduh mynta, haba phi pule ka ktien jong U Blei, ba phin ym samthiah shuh, ba phin ym sngewthait shuh ban pule ka ktien jong U Blei. Kaba ar, ngin duwai na bynta jong phi. Ki don na pdeng jong phi. Phi duwai, ki jingduwai jong phi ki long tang kita ki jingduwai pyndep rukom. Phi sngewthuh ïa lade, dei tang ka jingduwai pyndep rukom. Kam don shuh kata ka jingduwai jong phi ka long da ka dohnud. Phi sngewthuh ba kata ka jingduwai jong phi kam ngam shuh da ka dohnud baroh. Shu duwai kata ka jingduwai pynmlien kata kaba phi duwai. Balei ka jia kumne phi tip? Balei ka long kumne phi tip? Ka dei ka long ka jingbym aiti ki jong phi ha U Blei. Ka dei ka jingbym aiti lut ki jong phi met bad mynsiem sha U Blei. Lada phi nang ban ai ka jingmut ka jong phi sha U Blei, lada phi nang ban ai ka dohnud jong phi sha U Blei, lada phi nang ban ai ka jingim jong phi sha U Blei, met bad mynsiem ba phin aiti lut sha U Blei ha ka jingduwai, te phin sngewthuh ka jingduwai ka long kaba kordor. Ka jingduwai shisha ka don ka bor. Ka jingduwai shisha kaba ngin sngewthuh, ka phin sngewthuh ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka jingduwai phin sngewthuh ka dei ka jingbang bad ka jingthiang. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingïashem bad U Blei. Ka jingduwai ka dei kaba donkam ïa nga ïa phi. Naduh U Jisu u kren ïa nga ïa phi kiba ngeit ka jong u. Pule tang na Gospel jong Lukas 18 lynnong, dkhot kaba nyngkong, U Jisu u kren u ong kumne: Te u la kren ka pharshi ha ki shaphang ba ka dei ïa ki ban ïai duwai bad ban ym man thait shuh ha ka jingduwai. Sngap. Mut ngi dei ban duwai da kaba aiti lut, da ka jingmut jingpyrkhat, da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingim lut baroh. Ngi ïai ban duwai. Bad ym dei ïa ngi, kam dei ïa phi ban man thait bad kiba thait ha ka jingduwai. U Jisu u ong ïa nga ïa phi, to sharai, to duwai, ba phin ym ïoh leit, ba phin ym hap ha ki jingpynshoi kiba bun. Sngap, namar ka pyrthei kaba ngi im, ki jingpynshoi kiba bun. Tang shu mih na ïing ki jingpynshoi ki la ap. Jisu u ong sharai bha, duwai bha, ba phin jop ïa ki jingpynshoi, phin jop ïa ki jingriam jong u Soitan, phin jop ïa ki buit thap jong u Soitan, phin jop ïa ki bor jingdum, phin jop ïa ki mynsiem shukor, phin jop ïa ki mynsiem ksuid, phin jop ïa ka jingkwah lalot, phin jop ïa ki mynsiem bishni. Phin jop lut ïa kine da kaei? Da ka jingduwai. Haleluya. U Jisu u ong ngin beh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong u. To ngin ïa pule kata ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Na Gospel jong Markos, 16 lynnong, ka dkhot kaba 16. Kine ki dak ruh kin bud ïa kita kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong nga, ong U Jisu. Kin beh ïa ki ksuid. Kin kren da ki thylliej kiba thymmai. Haleluya. Kine ki sngi kiba ngi im, ki sngi ba khatduh. Ka ïa kaba ngi don, ka ïa kaba khatduh. Ka por kaba ngi don, ha ka por kaba last bad kaba kut, ka la jan. Kaba kut ka la jan. Ka jingrong noh kaba la hajan. Ka jingwan ba arsien jong U Blei kaba la hajan. Bad ka jingtrei don bor ki mynsiem bymman. Bad ka jingtrei don bor ki ksuid ha kine ki sngi. Ka jingtrei don bor ki bor jingdum ha kine ki sngi. Ka jingtrei don bor ki mynsiem shukor ha kine ki sngi kaba mynta kaba ngi i ka long kaba la shyrkhei. Haduh ha ki longkpa kaba ngi i, ka jingim jinglong ka jong ki ki pynjot. Haduh ha ki longkmie, haduh ki khun samla. Kaba ngi ïohi, sawdong kaba ngi phai, kaba ïohi phi ruh phi ïohi, kaba ngi i ka jingtrei don bor ki mynsiem bymman ha kine ki sngi. Hynrei kynmaw ko ki khun jong U Blei, ngi dei ban khlaiñ ha ka jingduwai. Ngim dei ban thait ha ka jingduwai. Ngin duwai da kaba aiti lut. Ngin duwai da kata ka jingmut jingpyrkhat. Ngin duwai ha ka kyrteng U Jisu Blei jong nga ba na Nasareth. Ngin duwai, ngin beh ïa ki mynsiem bymman. Ngin beh ïa ki mynsiem shukor. Ngin beh ïa ki bor ka jingdum. Ngin beh lut ïa ki buit thap jong u Soitan. Ha ka kyrteng U Jisu. Ha ka kyrteng kaba im ka jong U Trai. Ha ka kyrteng kaba don bor U Trai jong ngi long Jisu Khrist. Phin long kiba khlaiñ ha U Trai. Kaba lai ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi kaba don jingpang thied. Kane ka jingpang thied ka pynkhuslai ïa phi, ka pynjynjar ïa phi. Une u thied jong phi, ka snam kaba la sahkut, ba la lok ha kane ka por, ha ka kyrteng jong U Jisu, normal noh ki thied ki jong phi. Une U Jisu kumba nga ong barabor, u dei u nongpynkhiah uba khraw, uba don bor, uba lah ban pynkhiah ïa phi ha kane ka kynta. Pdiang ïa kane ka jingduwai ha kane ka por kaba kynta. Ha kano kano ka jaka ka phi don, shong ha jaka shong jong phi, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. To ngin ïa duwai lang. Haleluya, haleluya, haleluya. Ha kane ka por kaba kynta, A Blei jong nga, nga wan ha khmat jong me ko Trai. Nga pynrit ïalade, nga pyndem ïalade ko Trai Jisu Blei jong nga. O Jisu baieit, nga long kumne ko Trai, ngi long kumne A Blei, da ka jingïarap ka jong me ko Trai, da ka jingkher ka jong me A Blei, da ka jingda ka jong me A Blei, da ka jingpynlong ka jong me Trai, kaba ngi long kumne, kaba ngi long, o ngi da ainguh ïa me ko Trai, ngi da sngewnguh ïa me Blei jong nga, ngi da ainguh ïa me ko Trai, ngi da sngewnguh ïa me ko Blei jong nga. Haleluya. Ko me ïohi A Blei kine ki longkpa bad kine ki longkmie, bad kine ki khun samla, A Blei jong nga. Trai Jisu baieit, haba ki pule ka ktien ka jong me, hynrei ka jingpynwit, ka jingpynthut kaba wan ha ka jingim ka jong ki, ki mynsiem samthiah, kine ki bor jong ka jingdum, ki pynwit, ki pynthut ha ka jingim jong ki. Ha kane ka kynta nga duwai, A Blei baieit jong nga, men ïarap ïa ki ko Trai, men isynei ïa ki ko Jisu Blei jong nga. Da ka kti ba don bor ka jong me, men kyrshan ïa ki, men pynshait bor ïa ki, men kyrshan bor ïa ki. O Mynsiem Bakhuid, nga duwai, o men pynshlur ïa ki, men ïarap ïa ka jingim ka jong ki. Haleluya, nga duwai nangne Blei jong nga. Trai, naduh mynta Blei baieit jong nga, kine ki mynsiem samthiah kin ym don bor shuh, kin leit noh na ki, Trai Jisu Blei jong nga. Haleluya. Ïarap ïa ki naduh kane ka kynta, naduh kane ka por kaba kynta, kin pule ka ktien ka jong me. Trai, kin sngewbang ïa ka ktien ka jong me. Trai, ba kin shemphang ïa ka ktien ka jong me. Trai, kin sngewthiang ïa ka ktien ka jong me. Trai, kin sngewthuh ïa ka jingjylliew ka ktien ka jong me. Trai, pynngam ïa ki, A Blei jong nga. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Ïarap ïa ki Blei jong nga, isynei ïa ki ko Trai. Nga duwai ko Pa baieit, naduh ki longkpa, naduh ki longkmie, naduh ki khun samla, Trai Jisu, kiba la thait ban duwai. Oh, ki la ïohthiah ko Jisu ka jingkynnoh kane ka pyrthei. Haba ki duwai ko Blei, shu duwai teng dep, shu duwai kata ka rukom, ki shu duwai kata ka jingmlien. Hynrei kam don shuh kata ka jingduwai da kaba aiti lut, da kaba bret lut met bad mynsiem ma me, ka jingmut jingpyrkhat. Kam don shuh ha kata ka dohnud ban duwai da ka dohnud, da ka mynsiem baroh. Ïarap ïa ki ha kane ka kynta. Wan Mynsiem Bakhuid, wan da ka bor ka jong me. Ktah ïa ka dohnud jong ki. Ki nang ban aiti lut ïalade sha me ko Trai. Ki nang ban ai ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ki nang ban ai ka dohnud jong ki sha me. Ki nang ban ai ka jingim jong ki sha me ko Blei jong nga. Ïarap Jisu ïa ki, isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Jisu ïa ki Blei jong nga. Nga duwai ko Trai, kine ba don ka jingpang thied ko Trai. Me ïohi, A Blei ko Pa baieit, kane ka jingpang ba don ha thied jong ki ko Trai, la pynlok ïa ka snam ko Trai Jisu. Ha kane ka kynta Blei nga duwai ko Pa baieit, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor Trai jong nga u Jisu ba na Nasareth nga duwai. Nga beh noh kane ka jingpang kumne, kan kohnguh, kan leit noh shisyndon. Ka jingpynkhiah jong me ka la tuid, A Blei. Ki thied ki jaw jong ngi baroh kan normal noh kane ka kynta. Ha ka kyrteng u Jisu nga kren. O Blei jong nga, ka jingpynkhiah ka la tuid, ka jingpyllait ka la tuid, Blei jong nga. O Jisu, shim ka burom nga ai sha me, ka jingnguh nga ai sha me. Nga duwai na me, nga pan kane kyrteng u Jisu. Amen. Amen. U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por ba mynta nga kwah ban ong ïa phi, naduh mynta ngeit phin pule ka ktien jong U Blei, phin sngewbang, phin sngewthiang ïa ka ktien jong U Trai. Phin duwai ruh da kaba aiti lut sha U Blei. Ka jingpang thied jong phi ruh ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por kaba kynta. U Blei un da kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Amen.